Kadin bang ilio ya ka jing ujor ka jing ut ka jing nam jong ki pai ba jong ka thain balat halor ka jing saput jong ka wei ka kali trok ki du yong hang thi hasorok balat ni kon ka wede ya po no thmai nagleng jongi nim smok la shu ha wede ka jing ïaid beaiñ ka jing pynkheiñ jong ki trok ki du yong but nim smok la shu lo ya ka jing buri ya ka jing len jong sarkar halor ka jing salam tu yudi umat po khandau lamba ka thi ka surok rani ko balat but kay ka mangi smok dia lomba ne ki pon tili ki kali podli ki kali but rangkat but ki breu ki hab ban samit baro shidi hakate ka surok oi nagleng jungi ko mina lam ni persang ban phone ka DC la persang ban phone ya nilai keren DC nilai keren ro yo osi jonga mosra rangkat ro bat ki bor jonga pludi pa ki dei ban wen ye kete jinge kanang bakin pai ba kila bania lamba jonga tika surok kis kali kamai kit ek passenger kila bania lamba jonga tika surok but yakni ka jing ïaid beaiñ jong di trok ki du yong da bakit plat pu nagleng jong ka seng kan sa panlong da ki surprise inspection but ba anuma hinu ki trok ki beaiñ lamba jong ki du yong but nagleng jong seng kin haban kem ka jing casting jong di trok ki du yong bakati ka than om judan bo penwet ka penlong ki bakin hab kinia mensni mensha klam da borong shu